Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli kini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Opinion kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat ki jimpen na. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, entah mo. Boleh sih buat. Nalor kamat ya keren banlong ki batti briu tiblei bat ki bapedan kamhok ya ka jingmut jingperkhat ki Nongïalam Balang ha ka shatri jong ka khazi jantia church leaders forum KJCLF ki lakentui ki Nongïalam seng Saiñpyrthei bakin kenmau bannam bamsam haba keren bat ki lar phai kubor hadin ki ji kedu apdeng ka forum bat ki Nongïalam seng Saiñpyrthei ba per ka jela laim kra u fadar pilingdo president uloong ba ka jingbamsam kamdei tang ya kapisa Henry ya kapor kabor kakam kejam bat kiwepat kirukom bamsam babun rukom Adin ke jingya perkhat ke jongi kum ka forum ke benta ka ba mila ban le ha ka emlang salam ye ka challa ke jongi hat ni bu akhman namar ba election ta ka ajan ar hajar afulai tingi sim ni ka sim jam ka ba nungkom ba ngin ni kendu ngin invite Yagini ki non-hikmat dari political parties kisang parti ki beper but ngin pensnow he ki ya ki concerns jong ni ki pajba nagabantar state te ki yawan la bun ki political party ki yawan but ki concern ki ni bu khmat ki long mainly lightly lai area kawai gelong ba ngi de ke tak ban riu ko bat riu tu ble tiki party pat ki nong mi khmat ki jong ki de ban long ki bre ko ba kan mau ya kata ki ba bo ya kata khmat kum ki briu ki bat riu tu ble ki ba kum no ka jala ki jong ki de ban long ki kam ki jam ki ki le kan long halong tu na kan nong bat ka ba ar ka long ba ki dewan long ki nong mi khmat ki ba don kam hok ya ke jing mut cho perkhat ke bo bleu la ya ki jing mut cho perkhat ke ba kin pe ye ga jin ki e jing don kam ke ba manta ba khmat immediate kita ki long don kam han rai ndei bikin sipun kut ba dong ba ong ngi dei tan san snem lemne ngi tai dei tan sitam han rai ki post na ka future ka lo wei jong na challa ka sham bo ti ki Ginong ki nong khmat jong ki pajba ki de ban don kata khmat ba ki de ban seng ban bo ya ki nong rem jong ka lawai jong ka jalla ka jong ka balai ka long ban ni bo khmat jong ki ba kum no ki de ban ya le do yap le ba kem de ban long ki ba bamsap de tang pisah bamsap ka por bamsap ka kam ka jam bamsap ka power authority ki babon kam ke jing bamsap kelapan wan ke ba penjat pra ya ka imlang salang ya ke celah ke jing pro namar ka jing perkhat tang ya lede tang parti le jong ke nang pai ki parti ke nang wan ki parti ki ba fair ke ni ke bekut shanu kan yalam ni ke tak indriu ke jing dan ring idon ke jing kermen kejengkerman ba ada ki Nongïalam ki don kejeng e ka ri kejeng e ke basisha kamde ha ka qualification kejeng ki kamde ha ka spa kejeng ki kejeng e sisha ka concern ye ka ri ke jaj ban re bat kin pan pa ya kata om tang ha ki khiti re hakikam te ni kerman ba bese kin ban ki jengkerla ki jeng ba ka ri ki jong ha ka jaj ban re jong bat ka state ki bro ko ma man tang la dap san rosna te san rosna ki e ki jing ba ki la wan ka ha ka jalla ha ki development bi ngi la yo ka chip ni phai ru ki ba on ki ba su si ile ran man then re ka vision ya ka lawai to state ka e ba ki la ban le kum ki Nongïalam kam ikmat jong ka jalla cái chuyện hàng cái chuyện lắm này phi lão vẫn còn số việc thôi ki mat ki kham bang sam na kala mi jong ni kmat kala ban ta
Orang forum ke bakila benda yang ki bakila mana kami dia kini kami pilih tu forum. Kata tu kalau aku bagi keren tu buat keleng-keleng, dia kejut. Kiru kita ni kejut, tapi jeng snow, kejut concern, tapi dan kita kermen berkiru. Apa ni election baruan kini yang kita beriak biang kita tepit kita yang jengki, kita yang parti jengki. Akan nukal hukum, akan nukal yang apa? Ngin yarap mangi yaki bagian laban, yo ban job ban poi, akan kita target kita lebu. Konsu kedok yaki, dari ni kita ngilek dugumway kita. Teka syam ka jinga trai lang, ka jinga sau tu jimut lang. Nak banta ka jimba jom ki barok. Ya iki ni de. Tin penungkong. Ini kesin penungkong ngam ngilek ngam ni ngiru ngam bat tertib hang pat terus untuk fa kan long ngam no ya iki jing ni. Ten dei makiru barok ke la express pa. Ki so tanat ki so yo jiman tai ngiru ngin budien ke ai ki ngala bat ngin se perkat. Ki ai ki sinjang ke ba. Yang lihat nangis. Corruption kamu tangi yaki Balang Pista. Corruption tu dia berapa? Te agak dia terhilang bat ki Balang ni, bat ki wei ki sing berfair, bat ki padba ni. Yang persiang ban pendrum ini kita suatu kujengi kumgi dekat jengka forum. Bat ikan ban ada kejeng Arab kejeng belai, kejeng Alam kejeng belai. Ini kisah ni bapa. Kisah ni ngel ailat ya kan. Kisah bukan peniat ini. Kepisah kalau nggak berdokam. Dan mereka ini bah ni dewan husir kalau bah. Kisah ni kepisah ke kelas pak, Hangta ke spak ke penjat ke spak dalam pak lain. Dari kepisah ni kalau nggak berdokam, baru berdokam pisah. Jadi kita kalau bah yang ni pisah, ni berdokam spak. Tikalam. This initiative, which has been embarked upon by the forum, is, I must say, the need of the hour. And we must also remember that we take pride in being a citizen or a person belonging to this beautiful state. And I think it is only in the fitness of things that this initiative, which is inconsistent with what Meghalaya is, has been embarked upon, and we look forward to see how this very engagement and this very conversation can carry us forward in ensuring that we create an enabling environment to have that kind of future of which we can be proud of in as far as Meghalaya is concerned. Because politicians who have assumed upon themselves the commitment and responsibility of responding to the aspirations and expectations of the people and to be part of the whole process of building this state, we need to understand that how there are challenges that confront us when we are assuming upon ourselves the responsibility of governance. Political dynamics are such that politicians are also vulnerable group of people, vulnerable to many pulls and pushes.